Yaroi try sesin pat ngai keble pi bar ro ha kerteng ke badan bortam ke jong jisu te aingu eu try mental adon kumba sao san sngi ngala yo I ke we ke jinyo I pau I we I khlong I beret I ong ublei un sapenlong doktor ya pa bat nga aingu eu try ha banga shna kinu ki jaj dawai bat nga yo I ba ke ti ke jong ublei ka don bat nga yo ru ke jubab bat la ju job ru I kita ki jingpang ha ka ba ya de ba kanu ka ba ublei ula pen ilen ti nga te kene ke pniang ka de ka pangalashna kerpang bet na ka benta ki ba minyole la da de ki ba phirben house nyu jong pi minyole te pi kwa ban kia unyole te kene ke pniang te pila banta da kene la pita man ke sngi un kloi ba ban yong unyu kle jong pi tenga bu kapor ka bajrong ka de arsnem kapor ka balengkot ka de henriu benai te kidon ki bakloi henriu benai te tang ba pi hap yai ta pat ken tang badala ya rap pat la sha le sngi te ta no tang arsin shite yo ru te pila ban lai kenta la ne sau kenta tang ba shwa ba pinta pisat shwa be da tu kasnat be rapan mi nyuk loy bakan rung bah ka ni ka pniang shapo te pi pe te ka dur jong ka ni ro itu hi em ka per ba ka tu pniang mi nyu ka ni ka badai kerpang bet na ka benta jong nyu le te da dei pat ki ba kwa ban mi nyu ru bat ki ba kwa ban hakaju ka por ban mi nyu hakaju ka por ban ja unyu le te pi chim be da tu pniang nyu hi dengan ai pat da upau dar kan uba pinyo ban kle hakatuka pniang mi nyu te kan ya rap shisha namar mentang ala sedang mentak ya lade tenga yo I kadon ke jingper ha unyu kle jonga te utu uhenaru kino ki bakwa ba un yong kloi usnyu jong pi kumbanga ai ka por ka bajrong ka de arsnem te sathik knang da ka rainar pedem be ha ka rainar ne em te nada pi shim yu tu powder yong te kamot ngan sebetai pi kumno ban le yu tu powder yong te lada pi ai khambun tu powder yong te utu hena nai ai lut ken shi paket kamot philaban ai no tu powder yong sau shamot ai ni em tang ba pi shet pentanam shwa kum tu hadu ba unda ngan sepet I pi kumno ban le ngan sele de video ha kapor ka bangal le yala de men ha kane ngale yala de em u best pa usnyur hap nador kata umlong orange re umlong sau riang re usulong dum kum tu te tang ba unyu li te li isu ken te kataru ngadang sus dang ta tang kendiat teli ki sngi ken umde balata bha te kumbang abu kapor ka bajrong hadu arsnem tingi la yok khia ben te namata ki shinrang em keni ka best bha lada umde na ka benta ban mi nyu te lada de na ka benta ki ken thai ru te keni ko pniang ka de be thek tang na ka benta nyu le ken te ka tu ko pniang mi nyu te ka la ya de lang hi tang ba pi ban shim kerpang pat powder ban kle hang tu ken te namal bangadang pelat menta ka sngi ya keni ko pniang ka balashna kerpang na ka benta nyu le te kada best hiru ngata mene ka best bha te mentang adep slekli itanat nyu ru te ngakwa bangin ya duai lang ken ba namar utrai ong ba kakti jong padi kakti jong ka jing pen khia bat kam da dei kani ka dawai la ni kam da dei kakti jonga andre kakti ublei ka badon ha kakti ka jonga te bangia pelat te ngini pen kentang lang ha ka kerteng ka jong utrai te aingu utrai kidon ki bong la de ka por ban le te la le hi henre ka jing mi nyu le ka de propose nem shaneng te kamot ki ba hapo jong kata ila ban penen kam bat namar ba ka dei kam dei kanu ru ka badan side effect lane umdei unu urong ubangi khle da kanu ka rong wat utu henaru umdei urong henre udei ujing thung ubashu khet te kaniru kade ko pniang ka balong ka jingkur khu te kamot ublei umju sngosi ken haba ngipang ni shitom ni hap hi em mandi dawai te namar kata ngin ya ta ru da ka jinget bat ngin ya shakri bhai utrai ngin nam ya wat ta ka jing bhabreu ka bashabar te henre ngin ya wat ka jing bhabreu ka bashapo ru namar haki por ki bala lek no ngasneu dor bha te na du banga shakri utrai ki ni ki persen ki nyang mong ki sedang manja
namar balai baladon ka kti ka jong utrai te ka jing bahabriu kala bahabriu hi namar kata ka jing bahabriu ka bakham kong san ka di napo bat ka phalang pat chabar ken tekan mentoy ayu dengi don ka dur bahabriu ladang ngim don ni ka donut ka babha han re lada ka donut jong phi ka khoi ka dur khmat suki ka la khoi la ka khoi hi bat phinda pet bahai ki briu jong play phin yu i ka jing pho ka jing pheng ka jing bahabriu no balai dala khia ka man sim nem ka met ka dok kala khia lupa bat u blai jungiu de basamla sa bat u ong ru ban pen samlai ngi kum ka pukni te nadu unyu khle hado kamet ka man sim jongi ngin long ki basamla te ngi le benya pen ketang lang ni ko umpniang ka ba ya debit kerpang na ka banta ki ba minyo le te ki kan thai phila banta lai sin chi dio te ki shin rang phila banta man lagas ngi te ki kan thai ru ki basmat phila banta man lagas ngi ru kalong phila ban e lai ne sau kan ta tang ba perung bha shapo ba kan yo ban tre kam bha ken te tu ye le la ga jing duai au play be e chunga ka nunga dap da ka jing ki man ka ba kraw bat ka nunga dap da ka jing sngo ngo ye me ken ko pa be e chunga na mar me la pan long ye nga atrai kanan kum ka ta ka nong pen khia atrai kanat wat ha bangam shem tan ka no ka jing pule la ne ka no ka jing nang ka jing start han re ka jing start baro ka de ka wan hiar na ka khat ka ba khoi ka jo me ka ba me la panan kam me la ka jong ka shakri ken ko pa be e chunga au play be e chunga ka ni ka dawai na ka banta ban ja unyu li atrai ka de ka sin ka paning kong ka bangalami kapangalapan mi kerpang na kabanta ki priyo ki ba mi nyole ken ko pa ba e chunga kumta atrai kana chua bangan yo ban pelat bat ba atrai kana de ko umpnyang ada ban ra khmat chome bat ngada pen kentang ru da ka kerteng ka ba khoi tam ka chome blek pau blek khon blem sim ba khoi ngat tap da ka snam ka ba khoi ka ba kordor ka chome ken ko pa ba e chunga rani ka jing khia ka chome kan long ha ka ni ko umpnyang atrai ka ki priyo ha ba kinta om tang ba kin yo khia na nyu le han re kin yo e ka jing pen sle ka jong me ken ko pa ba e chunga ba to man kur khu atrai kra ya baro ki ba penan kam ki ko umpniang atrai kra kan long ka jing da ka jing ke ru ka jing pen sle atrai kana ba kin ko dik ban chakri ya me ban le ya ka e baro ha ka kerteng ka ba khoi ka jong me ha ba kin ta e ka ni ko umpniang ru kin ta da ka kerteng ka ba khoi ka ba bor ka jong me ba kin ka jing mi nyo le klem pat de por baro ngada dum mak ha ka kerteng ka ba khoi ka ba bor ka jong me yo dan ko no ka jing pang hiar pateng atrai kena ada dumak ada tek ada kum melawan kena ban kiu halor kedeng kena ban kit no ke jing tem paro ke jing sniudur paro atrai kena mela penlong yangi ki ba habri na man mela sniudur ma mena ka banta ka jongi ken ko pa be chunga kum ta atrai kena nga ke burom shme ba sin pat ka pen kentang ya ga di ko umpnyang da kerteng ke jome blek pa blek khon blem sim ba khoi yo lo ma me ko burom par ko ngapan kerteng ke burom bor tang ka jome jisu panana zura haleluya amen amen tela da pita testahi te kemut da slem ru arsnem da kloy ru riu bnai te kata ya ki bata testa gen ki bam ta testa te ngam laban ong tel da piwan shim nang ni nanga phinyo hakador saus pa tel da pi shim pat na shawai phila ban yo saus san pol ne san spa te kalabon pat kene kam dere kum kutuk umpnyang balai spa namot pran kene kala khambon kene kala bun ken kene kam namar katu hamot pran kabun kembat nem te namar ba kabun kembat bat tang katu kaban nomot pran hi kabala ban kle takadaw ngalashna katu ka bes umpniang pat kaban pinyo ban kle bat katu kaban nomot pran ba pinom lut kesan ret te kalawan haju hi da pila shim padi katu ka bes umpniang te kani pat dan kam sura ban kle da kalalut kani kalalut bet te namar kata yale ban kedro bet ban pengat lang bet bat u kembat te ban lut be ha kaju kapor te mdan kam shu ban kle tang bakani kala khambun ken te uble ke jing sok nyo bat kur khui philang baro yaro itrai